Ngi ainguh ïa U Trai ba ngi lah ban ïashem lang biang bad phi sa shisien na kane ka rynsan jingshakri ktien jong U Blei. Nga ngeit phi long kiba la kyrkhu, kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad mynta kumne U Trai un kyrkhu ïa phi. Na pdeng jong phi ki jait lynti kiba la dep jong ki snem jong ka jingim phi la hiar ïa ki thied, nangta phi la jrai, phi la thait, phi la jrem ïa ka jingim, phi la duh bor duh sor, phi duh mynsiem, phi lynga, phi pisa, bun sien phi don ïa ka jingduh jingkyrmen. Haba phi pyrkhat ïa ka jait lynti kaba dang sah kumno ban dang bteng ïa ka jait lynti jong ka jingim. Nga don ïa kane ka khubor ban ïakren shaphang ki them jong ka jingïaid lynti. Une u snem 2023 uba ngin nang ïaid lynti, kin don ki them kaba ngin hap ban ïaid lyngba. Kin don ki lum kaba ngin hap ban kiew. Kin don shibun ka jingïashem ka jingkynduh. Te ngin ïa peit ha kane ka sngi mynta ïa ka them kaba nyngkong, ïa kaba la ai kyrteng ka them jong ka jingjynjar, Valley of Trouble, lane ka Valley of Achor. Ngi shem ïa kane ka them nyngkong ha ka kitab jong u Joshua, ka lynnong kaba 7. Sa pule hangne ka ïathuh ïa ka jingjia ha kaba u Akhan u la leh ïa ka pop, ha kaba u la shim ïa ka spah ka phew, u la tep, u la buhrieh ïa kane ka spah ka phew, ka ksiar ka ksah, ka jingdon jingem. Ba ki khun Israel ha kane ka jingïaleh thma ha ka jingïalam Joshua ki la shah rem. Ynda ki shah rem ki wad ïa ka daw, dei na ka daw ka pop jong u Akhan, u Akhan u la phla ïa ka pop. Hadien la rung sha ïing jong u la sei kita ki jingbuhrieh pop ka jong u baroh. Hadien kata la wallam ïa une u Akhan ha khmat jong ki paidbah Israel ban bishar ïa u. Ka ong ka kitab Joshua lynnong 7 dkhot 24. Te u Joshua bad ki Israel lem bad u ki la shim ïa u Akhan u khun Zerah, bad kata ka rupa, bad ka barandi, bad kata ka shi lyngkhot ka ksiar, bad ki khun shynrang jong u, bad ki khun kynthei, ïa ki masi dap jong u ruh, bad ki kada, bad ki langbrot jong u, bad ki ïing jan jong u, bad ka ïing jan jong u ruh de, bad ïa baroh katba don ki la wallam ïa ki sha ka them Achor. Bad u Joshua u la ong, balei me la pynjynjar ïa ngi? U Trai un pynjynjar ïa me ha kane ka sngi. Balei me pynjynjar ïa ngi? U Trai un pynjynjar ïa me ha kane ka sngi. Don na pdeng jong phi, don na pdeng jong ngi, ngi la ju long ka daw jong ka jingeh, ka jingjynjar ïa kiba bun. Namar ki jinglong ki jingleh jong nga bad phi, ngi la long ka daw jong ka jingwanrah jingeh jingjynjar ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw. Ngi la wanrah jingeh namar ki pop bad ki jingleh ka jong ngi. U Akhan u la long ka daw jong ka jingwanrah jingeh, jingjynjar, ym tang ïa ka ïing hynrei ka jaitbynriew Israel. Ka jingshah jop ha ka dara ki Israel. Joshua u la ong, balei me pynjynjar ïa ngi? U Trai un pynjynjar ïa me ha kane ka sngi. Te ki Israel baroh ki la leh them ïa u da u maw, da ki maw, bad ki la thang ïa ki da ka ding. Ynda ki la leh them ïa ki da ki maw, ki la kynton ruh halor jong u ïa ka kynton maw kaba khraw. Haduh kane ka sngi kumta U Trai u la pynphai noh, u la phai noh na kaba shetlep ka jingbitar jong u. Namar kata la kyrteng ïa kata ka jaka ka them Achor. Achor ka mut trouble, jynjar. Ka them jong ka jingjynjar. Haduh kane ka sngi la jer, excuse me, kyrteng ïa ka them, ka them Achor. Ngi pule ïa ka kitab jong Hosea nongïathuhlypa. Ka ong ka Baibl kumne, ka lynnong kaba 2 kitab jong Hosea, ka dkhot kaba 2. Lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14, 15. Namar kata ha khmih ngan ring pah ïa ka, U Blei u ong ngan ring pah ïa ka jaitbynriew Israel. Ba ngan wallam ïa ka sha ka ri kynjah, ka jaitbynriew Israel kaba la phai dien. Ngan wallam ïa ka sha ka ri kynjah. Ngan ïakren sngewbha ruh ha ka, te ngan ai ha ka ïa ki briew wan jong ka hangta, bad ïa ka them Achor ban long ka khyrdop jong ka jingkyrmen. Ka them Achor, ka them jong ka jingeh jingjynjar, yn plie ki khyrdop jong ka jingkyrmen. Te na pdeng jong phi don ka them jong ka jingeh, ka jingjynjar, U Blei u kwah ban plie ka khyrdop jong ka jingkyrmen. Hallelujah, ka door of hope ha pyrshah ki khmat jong phi. Mih noh na kata ka them jong ka jingjynjar. Ka don ka jingkyrmen. Khot kyrpad ïa nga ka sngi jong ka jingjynjar jong phi, ong U Trai, ngan pyllait ïa phi bad phi pyndon burom ïa nga. Hallelujah. Ka don sa kawei ka them kaba ngi ju dei ïaid lynti. Ngam tip mano ka dang mut ki ban dei ïaid lyngba na ka them ha u snem 2023. Kren sa kawei ka them. Kane dei ka them, ka them jong ka syrngiew ka jingïap, Valley of the Shadow of Death. Ha ka nongbah Jerusalem la ong ba ka don kawei ka them. Kata ka them kaba ym ju don ba nud ba shlan ban ïaid lyngba na kata ka them. Ka don ha Jerusalem, ha ka phang mihsngi lyngba bakla ka don ka them kaba ngiew, kaba tieng, kaba ma, kaba ym ju don mano mano ba nud ban ïaid nangta. La ju ong ba ki nongap langbrot, da ka por ki ap langbrot ki dei ïaid na kata ka them ban ïalam ki langbrot sha ka jaka bamphlang. La ïathuh ba ka don kawei ka sien ba u David u shah beh ktong u khun jong u Absalom. U la phet rieh, u la ïaid na ka them jong kata ka them ka syrngiew ka jingïap. Na kata ka daw la ngeit ba u dei u David uba thaw ïa ka Salm 23. Ha ka por ba u Absalom u khun u beh ktong ïa u. Bad u ong, shisha la nga ïaid lyngba ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat ma me bad nga. U diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. U David u la ju ïalam ïa ka kynhun langbrot lyngba kata ka them. Ba u don ka jingkylli ban sharai ki langbrot, ki langbrot ki shngaiñ. U la ïaid lyngba kata ka them ha ka jingbeh kthong u Absalom. Ka don ka jingshngaiñ hangta namar ka don ka presence ka jong U Blei. Ngam tip mano ba dei ban ïaid lyngba na ka them ka syrngiew ka jingïap. Ka jingdon ryngkat jong U Trai ka long phin ym sheptieng ïa ka jingïap. Phin ym sheptieng ïa ka jingïap. A ka jingïap baroh ka sngi ka jong pha. U Jisu Khrist u la dep jop ïa ka jingïap. Hebru 2:14, U Jisu da ka jingïap u la pynduh noh ïa ka jingïap. Bad u la leit ban pyllait noh ïa kita kiba sheptieng ïa ka jingïap. U Jisu u la pynpaw ïa ka jingim bad ka jingbympyut da ka gospel, u la pynduh noh ïa ka jingïap, u la abolish ïa ka death, U Trai Jisu. Kiba ngeit U Trai Jisu Khrist, ka jingïap kam don bor shuh. Ka jingïap ka dei ka jingrung sha ka jingjahthait. Ka jingïap ka dei ka jingpynkylla address. Ngi ïehnoh ïa kane ka ïing shong ba shipor, ngi leit sha ka ïing shong neh junom, ka jinglong trai shnong ka jong ngi ka long ha bneng. Ka them ka syrngiew ka jingïap, kaba ngiew kaba ma. Hynrei ha kiba tip ïa U Trai kin ym sheptieng, ka jingïap kam don bor shuh. Ngi don ïa ka jingim bymjukut. Haleluya. Uba ngeit ïa U Trai Jisu Khrist un ym ïap shuh, u don ïa ka jingim bymjukut. Ka don sa kawei ka them kaba ngi ju dei ïaid lynti, ka Valley of Baca, ka them jong ki ummat. Ka jingrwai Salm kaba 84. Ka ïathuh hangto ka jingrwai Salm 84, ka don sa kawei kane ka them. Kane ka them ruh ka dei ka them kaba ki ong ki don ki dieng bekaim. Dieng bekaim, ki weeping trees, kiba ju jaw um jrup jrup. Ki jibun mynne ki dieng bekaim, ki dieng kiba ju jaw um. Te la khot ki weeping trees. U nongrwai Salm, ka jingrwai Salm ba 84, u ïathuh ka jingthrang ka jingsliang ha ka ïing U Trai, katno kiba itynnad ki tabernacle jong me, A Trai. Ka mynsiem jong nga ka sngewkynmaw, hooid ka thrang ki phyllaw jong U Trai. U thrang ban shakri, ban leit sha ka ïing ka jong U Trai, ban mane, ban shakri ïa U Blei. Ka sim ïing, ka shem jaka ïalade ha ka ïing jong U Trai. Kumta ter ter, suk kita kiba shong ha ïing U Trai kin nang ïaroh ïa me. Suk uta u briew ba ka bor jong u ka long ha me. Uba ki lynti bah sha Seion ki nang dohnud. U thrang ban leit sha ka ïing U Trai, u dei ban ïaid ban leit kiew sha lum Seion ban shakri U Blei. Haba ki ïaid ïa ka them Baka, on the way, ha ka lynti ban ïaid sha ka ïing jong U Trai, sha lum Moriah, sha lum ka temple ban shakri U Blei. Ki don kiba dei ïaid lyngba kane ka them jong ki dieng bekaim, ka Valley of Baca, ka Valley of Weepings, ka them jong ki ummat. Haba ki ïaid ïa ka them Baka, ki pynlong ka jaka umpohliew ïa ka. Bad u slap uba ha shuwa u tap ïa ka da ka jingkyrkhu. Ki dei ïaid lyngba ka them Baka, ka them jong ki ummat, ka them jong ka jingïam. Hynrei kata ka them kam lah pynsangeh, kam lah pynpep ïa ki ban leit sha ka ïing ka jong U Trai. Ka ong ka Baibl, ki ïaleit na ka bor sha ka bor, uwei uwei baroh u paw ha khmat U Blei ha Seion. Te na pdeng jong phi don ka jingthrang ka jingsliang ïa U Blei. Hynrei ki don ka jingshem ka jingkynduh kiba kthang. Phim lah khlem da ïam, phi ïam, phi lynñiar, phi kang. Phi tuid ki ummat. Namar ka jingshem ka jingkynduh ka jingim. Hynrei phi thrang te ïa U Blei, phi sliang ïa U Blei. Nongrwai Salm ha kawei na ki jingrwai Salm, ka Salm kaba 16, u ong ka jingïam ka lah ban sah shi miet. Hynrei ka jingkmen ka wan mynstep, wat shong sah ha ka jingïam. Ka jingïam ka lah ban sah shimiet, ka jingkmen ka wan mynstep. Salm 16, ka dkhot ba 11. Wat shong sah ha ki ummat. Salm 126 ka ïathuh, kiba bet ha ka jingjia ummat kin ïoh ot ha ka jingkmen. U Blei u kwah ban ïaid ïa ka jingjia ummat jong phi. Phi la ïam la bun snem. Nga kynmaw ha ka snem ka 1993, snem ka 1990, nga pdiang U Trai, nga duwai ba U Blei un pynim ka ïing jong nga, nga ïam. Nga khie mynstep nga ïam, mynmiet nga ïam, nga leit sha khlaw nga ïam. Ha u snem ka 1993 wan uwei u briew jong U Blei uba kyrteng Stephen George, hangtei ha District Library. Ka sngi Saitjaiñ ba don jingïaseng, ka dang ïa duwai, une u briew jong U Blei u ong, don na pdeng jong phi, phi don, phi shong na ka row kaba ar. U Blei u ong, nga la ïohsngew ka jingduwai jong phi, nga la ïohi ka ummat jong phi. Na ka ïing ka sem jong phi, ngan sdang ban trei ban pynim ka ïing. Khyndiat sngi hadien kata, i hynmen jong nga i ïam ha kamra. U Blei u ktah ïa i, i kylla kaba mut, i pdiang ïa U Trai Jisu Khrist. U Blei u ïohi ka ummat, lai snem nga ïam bad duwai na ka ïing. U Blei u ktah nyngkong hynmen shynrang jong nga, i phai sha U Trai. Na pdeng phi, phi la ïam, phi la ïam lyngba ka them baka, ka them jingummat, phi ïam. Kiba bet da ka jingjia ummat kin ïoh ot da ka jingkmen. U Spurgeon kawei ka sien u train ïa ki nongïalap ban ïalap sha ki dong ki lad. Ki wan ai report kine kiba la train. Man wan ai report don arngut kiba noh mynsiem, man wan ai report kim ju ïohi jingseisoh. U Spurgeon u ong ïa ki, try with tears. Pyrshang bad ki ummat. Pyrshang da ki ummat. Ki leit ban ïam, ki duwai. Hadien katto katne por ki wan ai report ma ki ka don ka breakthrough. Namar ki la bet da ka jingjia ummat, ki la ïoh ot da ka jingkmen. Haleluya. Haleluya. Don na pdeng jong phi, nga ïohi phi ïaid lyngba ka them jong ki ummat, jong ka jingïam, ka jingïashem, ka jingkynduh kaba kthang. Ïam ha khmat jong U Blei, U Blei u kwah ban pynlang ïa ki ummat jong phi ha ka lwa snieh kumba ong u nongrwai Salm. U Blei u ïohi ïa ki ummat jong phi. Ïam ha U Blei, khang ha U Trai. Phin ïaid nangta na ka bor sha ka bor, phin ym shong sah ha ka them baka jong ki ummat. Haleluya, haleluya. Ka don sa kawei ka them kaba ngi ju dei ïaid lynti. Te na pdeng jong phi phi don ha kata ka them, ka Valley of Dry Bones. Ka them jong ki shyieng ba tyrkhong, pule Esekiel 37 kaba nyngkong ter ter. La rah ïa u Esekiel ha ka them shyieng ba tyrkhong. Ka kti jong U Trai ka la long jur. La rah ïa u Esekiel ha ka them shyieng ba tyrkhong. Dead, dry, divided, tyrkhong. La ïap, la tyrkhong, la separate la ka jong ka jong. U Blei u kylli, u ong, Esekiel, to kine ki shyieng ki lah ban im? U ong, me tip ma me Trai. U ong, ïathuhlypa sha kine ki shyieng. Ka khyllipmat ba u Esekiel u kren ïa ka ktien jingïathuhlypa, don ka jingsawa ha kata ka them jong ki shyieng ba tyrkhong, ka jingwan ïadait lang kine ki shyieng. Phi don na pdeng, phi don ha ka shnong jong phi, ka balang phi don, ka long dead, dry, divided, la ïap, la tyrkhong, la separate. Ym don jingïasnoh, ym don jingïadait shuh. Para bangeit, para ba shakri U Trai, don ka jingïap, don ka jingtyrkhong, don ka jingseparate. U Trai u kwah ban pyndonkam ïa phi kum Esekiel. Ka kti jong U Trai ka long halor jong phi. U Trai u kwah ban pynshlur ïa phi, ban pynkup bor, ban pyndonkam ïa phi ha kato ka them ki shyieng ba tyrkhong, ha ka balang kaba phi don, ha ka shnong kaba phi don, ha ka jaka trei kaba phi don. Don ka bor jong U Trai, U Blei u kwah ban pyndonkam, pynshlur ïa phi da ka phniang Mynsiem Bakhuid. Ka kti jong U Trai ka long halor jong phi kumba ka long halor Esekiel. Kren ïa ka ktien jong U Blei. Ynda kren u Esekiel don ka jingsawa. Ka jingsawa, ka don ka jingkhih khynñiuh. Great shaking is there. Ka don ka shaking ka jong U Blei ha kata ka jaka ba phi don. Haleluya. Ynda ki la lah duwai, la pynkhynñiuh kata ka jaka, ong ka Baibl, Kam Apostol ba 4. Haleluya. Don ka jingpynkhynñiuh ka jong U Blei. Oh, haleluya. Trai, nga ainguh. Ka don ka jingpynkhynñiuh jong me. Wat mynta kumne ko Trai. Haba nga kren ka ktien ko Trai, ka don ka great shaking ko Trai. Ka rim paia, ka ki balang, ka shnong, ka nongbah. Ka don ka jingwan ïadait biang ko Trai, ki shyieng ki dkhot ha ka met ka jong me ko Trai. Ka balang ka met jong me kan function, kan treikam ko Trai, ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen, amen. Ïathuhlypa biang Esekiel sha ka lyer. Ka lyer rua, ka kren ïa u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid u wan ba la pynïeng ïa kane ka kynhun, ka kynhun shipai kaba khlaiñ, exceedingly great army, dkhot ba 10 na ka English Bible, Esekiel 37:10, ka mih ka kynhun shipai na ka them ki shyieng ba tyrkhong. Haleluya. Nga ïohi ka kynhun shipai U Trai. Nga ïohi ka kynhun shipai jong U Trai kaba la kieng hatiar kan mih. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Ka kynhun shipai jong U Trai shi kaba khatduh. End time army. God is raising up end time army from the valley of dry bones. Haleluya. Haleluya. Ka don sa kawei ka valley kaba khatduh kaba san. Ka Valley of Jezreel. Ka them Jezreel ka dei ka them seisoh. Sa pule kitab Rukom Syiem lynnong ba 21 ka rukom ter ter. U Ahab u la ibang ïa kane. U la ha ka jingbuit sniew jong ka kurim jong ka Jezebel la pynïap u Naboth. U la kurup ïa kane ka jaka, ka jaka seisoh ka Jezreel. Phi tip ne em ka them Jezreel, sa pule ha ka Bible. Ka dei ka them seisoh. Ka dei ka pdeng ruh jong ka jingïaleh thma naduh ki por hyndai hynthai. Dei ka dei ka them la jingïaleh, dei ka thma ka them seisoh. Bad ha dei ka them kan sa don ka thma bah pyrthei ruh. Ha ka pyrthei ka thma bah pyrthei kaba khatduh. Ha dei ka them Jezreel. Ka dei ka them seisoh, ka dei ka them jong ka jingïaleh thma. Ka them jong ka jingïaleh. Lots of war, lots of war la ïaleh hangne. Ka them jong ka conflict, jong ka jingïaleh, ka jingkynad. Namar ba ka dei ka them seisoh. Te na pdeng jong phi phi don. Te ka dei ka them jong ka jingïaleh. Namar ba phi seisoh ha kaba shakri ïa U Blei. Ka don ka thma. Ka jingkhun ka jingïaleh. Phi nang ïaid na ka jingjop sha ka jingjop. Mynba u Paul u rung sha Korinth u ong mynba nga la wan. U thoh sha shnong Korinth, shithi nyngkong Korinth 2 lynnong sa pule dkhot 12, 13, 14 nang bakla hangto. U ong mynba nga la wan sha Troas ngam shym ïoh suk ma ngam shym ïoh Titos. Kumta nga la leit noh nangta. Hynrei long ka jingnguh ïa U Blei ba pynrisa ïa ngi ha la ka sngi. Ka kyntien pynrisa ha la ka sngi ba u ïalam ïa ngi ha ka jingjop triumph. Lead us into in triumphant procession. U ïalam ïa ngi ha ka jinglehkmen lehrisa, ha ka jingjop man la ka sngi. Ngi triumph man la ka sngi. Ha ki battle, ha ki madan thma jong ka jingïaleh jong ka jingim, ngi ïoh jingjop man la ka sngi lyngba U Khrist Jisu. Haleluya. Long ka jingnguh ïa U Blei ba pynrisa ïa la ka sngi, U Blei u kwah ban pynrisa ïa phi ha ki madan thma Jezreel jong ka jingïaleh. Valley of great battle. Ka them jong ka jingïaleh kaba khraw. Valley of great battles. Ka them jong ka jingïaleh kaba bun, kaba khraw. Phin ïoh, ngin ïoh ïa ka jingjop ha ka jingïaleh kaba dang sah jong u snem 2023. Shibun ka jingïaleh ngin ïakynduh. U snem jong ka jingïaleh, u snem jong ka jingpynibor, ngin nang ïaid na ka jingjop sha ka jingjop, na ka bor sha ka bor, na ka jingngeit sha ka jingngeit, na ka burom sha ka burom, na kawei ka kynjang jong ka jingjop sha kawei ka kynjang jong ka jingjop. Haleluya. Don na pdeng jong phi, phi don ha kane ka them Jezreel, ka them jong ka jingïaleh. U Trai u kwah ban ïalam ïa phi na ka jingjop sha ka jingjop. Ki them jong ka jingïaid lynti. Don na pdeng jong ngi, na pdeng jong phi. Phi ïaid lyngba ka them jong ka jingeh, ka jingjynjar, ka Valley of Achor. U Blei u kwah ban plie ki khyrdop jingkyrmen nangta. Ïohi ka jingkyrmen na pdeng jong ka jingjynjar. Khot kyrpad ïa U Trai. Un pyllait phi na ka jingeh jingjynjar. Don na pdeng jong phi ïaid lyngba jong ka them jong ka syrngiew ka jingïap. Phi sngew ym don jingkyrmen shuh, ym sngew im shuh. Sa mano kiba nang ïaid lyngba kane ka them. Wat sheptieng ïa ka jingïap. U Jisu u la dep jop noh ïa ka jingïap. Phi don ïa ka jingim bymjukut. Ka jingïap kan kyrriah na ka jingim jong phi, ka ïing ka sem. Spirit of death kan mok kyrriah ha ka kyrteng Jisu Khrist. Na ki rympei ïing. Ha ka kyrteng Jisu ba na Nazareth. Amen. O ka jingim. Don na pdeng jong phi ïaid lyngba ka them jong ki ummat, U Blei un ñiad ka jingummat. Un pyntngen ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Wat shong sah ha ki ummat ka jingïam sngewsih. Don na pdeng phi don ka them jong ka shyieng ba tyrkhong. Ka revival kan don ha kata ka jaka. O ka ding revival, ka lyer jong U Mynsiem kan peh ka jingim, ka jingtrei, ka them jong ka jingïaleh kaba khatduh, phin ïaid na ka jingjop sha ka jop, na ka bor sha ka bor. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist nga kyrkhu ïa phi baroh. Kiew kine, na kine ki them sha ki kynjang lum jong ka jingjop. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen. Namar ka burom jong U Blei.